Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi nga kwah ban pyntip sha phi ba kan sa don ka grand finale jong ka Khasi Jaintia Got Talent ba la pynïaid da ka Khasi Indigenous Foundation, kan long ha ka 11 tarik December 2024, ha madan Thad Mukhla, Thadlaskein, West Jaintia Hills District. Ka por kaba kin pynlong ka dei 6 baje janmiet. Kumta ngi kyrpad ïa phi sngewbha ban ïa wan sha kane khnang ba phin ïohi bad sakhi da la ki jong ki khmat ïa kine ki 10 ngut kiba la poi sha ka grand finale, ki ban ïakhun ïa ka nam lahduh jong ka Khasi Jaintia Got Talent 2024. Namar ha kane ka rynsan ïakob, u lane ka kiba ïoh rah ïa ka nam lahduh kin ïoh rah ïa ka song pisa 2 lak tyngka bad ka trophy. Kumta ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa wan ban ai mynsiem ïa ki finalist jong ngi. Namar na ki nongbishar kin ai 70% bad ïa ka 30% ka dei na ka sur jong u paidbah kiba don ha kata ka sngi. Te ha kata ka sngi ruh kan sa don ka bumper housie kaban pynlong naduh 8 baje janmiet. Ka house jong ka ka long 1 lak, second house 30,000, ki lines bad ki corner 5,000 each. Ka ticket price jong ka bumper housie kan long 400 tyngka per box, 700 ar box, 1000 lai box. Phin ym ïoh kum kane ka show lait na ka Khasi Jaintia Got Talent, lada phim ngeit ne phi dang artatien, ale wan ban peit da la ki khmat, phin lap ïa ki jingshisha. Te lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban register na ka bynta u snem 2025, phi lah ban ïoh ïa ki form ha kata ka sngi. Tang kumta hi, khublei shibun.